ki kita ki khatri tuli ki tim ki balayo bandrung sia ka Champion League round of 16 menta ka samoy haden balak kutno ka jingala kai playoff knockout phase khatri tuli ki tim ki layo bandrung sia ka round of 16 ha ka Champion League na kine ki khatri tuli ki tim pratli ki dai ki tim ki balayo bandrung direct sia ka round of 16 lengba ka group stage Bat pratli part ki dai ki tim ki balayo bandrung lengba ka jingala kai playoff knockout phase ki pratli ki tim ki balayo bandrung lengba ka league phase lane ka group stage kilong kumne ka baning kong ka dai ka klub Arsenal ka klub ka bayala kai ha ka English Premier League ka badang badru ya ka kerdan ka baning kong ha ka mi ya khen pon ka ba part ka dai ka Bayern Munich ka klub ka bayala kai ha ka Bundesliga ka badang badru ya ka kerdan ka baning kong ha ka mi ya khen pon ha ka Bundesliga ka balai part ka dai ka klub Liverpool ka klub ka bayala kai ha ka English Premier League bat ka badang bat menta ya ka kerdan ka bahin rew ha ka mi ya khen pon ka basau part ka dai ka Tottenham Hotspur ka klub ka bayala kai ha ka English Premier League ka basan part ka dai ka Barcelona ka klub ka bayala kai ha ka La Liga ka bahin rew part ka dai ka Chelsea ru ka dai ka klub ka bayala kai ha ka English Premier League ka bahin yau part ka dai ka Sporting CP ka klub ka badai napo kari Portugal ka bayala kai ha ka League Premier Liga ka Sporting CP ka dai ka klub ka ba Cristiano Ronaldo uyala kai ha ka por ba udang kham kena ka ba prapat ka dai ka Manchester City ru ka dai ka klub ka bayala kai ha ka English Premier League ki pratli ki tim ki balayo rung sia ka Champion League round of 16 lengba ka jingla kai playoff ki long kumne ka baning kong ka dai ka Real Madrid ka klub ka bayala kai ha ka La Liga ka badai ru ka klub ka bala job bunsentam ya ka Champion League title kabala yora hadu khatsan sen hatu ka Real Madrid ka don jikerman ne man yo Korea ka Champion League menta ka samoy arpsan arpun rew kaba arpat ka dai ka PSG ka klub ka bayala kai ha ka Ligue 1 kabalai part ka dai ka Newcastle United ka klub ka bayala kai ha ka English Premier League kabasau part ka dai ka Atletico Madrid ka dai ka klub ka bayala kai ha ka La Liga kabasan part ka dai ka Atalanta ka klub ka bayala kai ha ka League Serie A kabadai hapo kari Itali kaba Henry part ka dai ka Bayer Leverkusen ka klub ka bayala kai ha ka Bundesliga kaba henyo part ka dai ka Galatasaray ka klub ka badai napo kari Turki kaba prapat ka dai ka Bodo Glimt ka dai ka klub ka baningkong nakari Norway kaban yorong sia karang of 16 ha ka Champion League baro kine ki klub kilong khat rew tli kiban sayala kai ha karang of 16 ha ka Champion League ka Champion League kan sadro ya ki jingala kai round of 16 ha ka arpenyo tarik benai feb arajar arpen rew ha ka history jong ka Champion League ha ka sen ka baningkong hadu henrew tli ki klub ki bayala kai ha ka English Premier League kiba layo rung sia ka round of 16 menta ka samoy parlok ka klub ayu kaban yora ya ka Champion League menta ka samoy sobha comment hapo ka comment section sngobha warklet ban like bat subscribe kuble sibun